Ka National Cricket Academy jong ka Bcci kala Jied Ngut ki Thei Ialehkai Kriket bakan sai na Meghalaya ban litchim banta ha ka North East Senior Women's Camp ka ban long du ka arpu ar tarik u yayong hadu khatnriu tarik u jemang harangpo Sikkim. Kini ki Ngut ki kentup ya ka Monica lengdo pawa debasmita data ka ajima sangma bat ka luza tamang. Kini ki Thei Ialehkai kinyo bandan lang bat kinong Ialehkai Kriket na ki san teli ki weipat ki jela ha ka North East Zone kata bakan thup ya ka Sikkim, Manipur, Mizoram, Nagaland bat Arunachal Pradesh ha ka Thei ka camp. Ya kini kinong Ialehkai la Jied katkum ka jing tebet jongki ha ki lempung Ialehkai jong ka Bcci house nam arhajar arpulai hadu arpusau kan thup nadu ka Senior Women's T20 Trophy ha risau jong usnam baladap Badru ka Senior Women's One Day Trophy ka badang shulashan ha uklalungkot menta usnam.